Kani kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor. Ai jingerap ka sarkar pedeng 6,000 klur tengka ya ka West Bengal ban maramat ya ki jingjulor na ka Eryong Ampan. Sa pu khandai ngot ki brio ha Assam ki layo ya ka jingpang COVID-19 henden ka sngi kiyo ka jingdan ki bayo pang COVID-19 ha kani ka jilla sya ka arspa san pu khandai ngot. Bat ka sarkar Meghalaya kan sa sedang bandir lilam ya 8 metrik ton udawyong baladan lupa hapo ar nilai tayaw ong Menteri Rangba Conrad K. Sangma. Ki khubor ki babnya. Ka sarkar India kan ai jingirap pisa 6,000 klur tengka ya ka West Bengal kum ka jingkershan ya ka hakaban maramat ya ki jingjulor hadian baka Eryong Ampan kalakhe hakani ka jilla. Ya kanila penbena da Menteri Rangba Dut Narendra Modi hadian ka jingyalang ka balalong ha Bashirhat ha ka District North 24 Parganas jong ka West Bengal. La penlong ya kani ka jingyalang na ka benta banya pet ya ki jingjulor ha kani ka jilla balawan ra da ka Eryong Ampan. Menteri Rangba Dut kari ula penbena ru ban ai jingyarap 8 lak tengka syaki yeng jong kitu ki belaklat no ha ki jingja baper na ka daw ka jingkhe Eryong. Nalor kani ulet ru bakan sa don ka kenhuan naka sarkar pedeng kabanwan jurip ya ki jingjulor ha kani ka jilla. Hashwa jong kani Menteri Rangba Dut Narendra Modi ula leit ringkat bat ka Menteri Rangba ka jilla West Bengal ka Mamta Banerjee ban jurip ya ka nasun ya kitu ki jaka ki bela syakta ha kani ka Eryong. Ha Assam ka jingdan jong ki brio ki belayo ya ka jingpang COVID-19 kalakiyo sya ka arspa san pu khandai ngot hadian bar saw pu khandai ngot ki brio ki layo ya ka ni ka jingpang henden ka sngi. Ya ka ni le thu da Menteri ka koi ka khya ka sarkar Assam Himanta Biswa Sarma ling ba ka Twitter. Kumta ka jingdan ki brio baro ki badang don ya ka ni ka jingpang ha Assam ka long shispa khandai pu prangut. Hadu menta san pu sawngut ki layo kot na kani ka jingpang bat sawngut kila klat no bat laingut kila lik pai no shala ka jong ka jilla. Ha ka bede bat kani ka jingkiu kansan ki nong yo pang henden ka sngi usarma ula ong ba ka jilla ka long ka bala khre ban ya khon ya ki jing e ki ba mit na kani ka jingpang bat ba ki brio kem dei ban sngaw shap tieng dan ne sngaw siir. Ka jingdan ki brio baro ki bayo ya ka jingpang COVID-19 hakari India kalakiu syaka shilak khat pra hajar sauspa saupo hunyongut bat ki belayap na kani ka jingpang kalong lai hajar sanspa prapulai ngot hadu menta. Kat kum ka jinglum jingtip jong katnat ka koi ka khya kari lai thu badan nriu hajar lai spa lai phau ngot ki badang don ya kani ka jingpang hakaleng kari bat ki bala kot bat yo let chala yeng ki long saupo pra hajar sanspa lai phulai ngot. Hakabe dai bat ki test ki bala le ka Indian Council of Medical Research ICMR kalethu bahaki ar pusau kanta baladep la test ya shilak lai hajar sanspa khasau tali ki nomuna la niki sample kumta haba khain lang ya baro hadu menta ka ICMR kaladep banle hadu ar pu nyolak khat khanda hajar sauspa lai pusau tali ki test. Menteri Rangba Conrad K. Sangma ulethu baladep ban care ya kumba lai spa ar pu khandai point an riu not kilometer upur usam hapreng ka Meghalaya bat kari Bangladesh uba ka jingjrong kalong south pa sahu pra point khandai pra iway kilometer. Haka bajubab ya ka jingkeli balabu da MLA ka mauplang uba sentar kelas sun. Haka kenta keli jingkeli haka yeng dorbar thau ain ka jela hanin ka sngi usang ma ulet hu ba haka tu ka benta upur ka badang sa ban ker ka jingtrai kala sedang na ka benta saupun riu point khandai nyau not kilometer bat henriu phau point san lai kilometer pat empat sedang ya ka jingtrai kat ba khat ar point lai iway pra kilometer kalong ka benta bamla ban ker. Kani kadai ka All India Radio ka bawalam shapi ya ka khubor. Menteri Rangba Conrad K. Sangma ulaong baka sarkar Meghalaya kan sa sedang bandir lilam ya 8 metrik ton udawyong ubaladon pa hapoki ar nilai tayaw ki banwan. Menteri Rangba ka jilla ulapan sngaw ya kani haka dorbar mang tengka jong kayong dorbar thau an ka jilla hanin ka sngi. Ula benrap ru baka sarkar jilla kala dap penkrek ya ka plan bandir lilam online ya udawyong bat lapha ya ka Shaka Coal India Limited hadin balayo jingbet na ka komiti jong ka National Green Tribunal ban sedang shwa ya kani tang ha ibenta ibakhandiat knang ban pej lakan traikam ni em. Da ka baong bahanyaw pusan hajar metrik ton na utay udawyong lamang na kabenta ka East Giant Hills
Menteri Rangba ula benrap syuk-syuk baka sarkar kan sa penmission ya ka jing penbena ban dia lilam ya une udeuyong. Ka sarkar Meghalaya kadang pentrai ya lai teli ki projek ki bakong san nalor ki wei ki jing trai kum ka jing pen krea ban penlong ya ka National Games House nam arhajar arpuar. Haka bajubab ya ka jing keli balabut rakaliang persya hayeng dor bar tauan uba bantai dor lingdo menteri ki kam sport ula ong ba ki jing pen krea na ka benta kan ni ka lempung ya lekai kadang ya syakmat syai wat la ladon ka jing pen thot shipor namar ka jing khangdam. Ule thu shu baka wei ni ki project bakam he ka long ban shnai ka stadium ka bakong san ha sauli ha ka jaka ka bahe hadu san phau akar bat ya menta ka jilla kadang ap ya ka jing menjur jong ka kenhun ki menteri sarkar pedeng halor kani nalor kani sa ka wei ka project he ha ka ba ya dei ba ka lempung yele kai ka ban long house nam arhajar arpuar ka long ban pen bha bat pen he ya ka PA sangma integrated sports complex hatura ka bala mang ba ka jing pen lot kan long shispa arpusan klor tingka Letu baka sarkar kalayo aswa khandai pusan klor tingka na kabentakan ni kakam baladap pelai sau pulai klor tingka haka song pisa kabaningkong. Menteri Ketnat Pule Puthi uba lakmen rembui ulaong baka sarkar kan sawan ra shen yakilat haka bayadai bat kumno banyarap yaki khana pule ki balamat jing e namar ka jingkhang lot ki jaka pule namar ka klam COVID-19. Habayatu hakayeng dorbar ya kane uba remboi ulaong baki jinghikai leng baka TV ka internet baka radio kimdai satya ki jinghikai ki bala ban bujli ya ki jinghikai haki kamera kelas ulaong ru ba usngau thu ya ka jing e baki khana pule ki kime ki pa bat ki no hikai ki akandu ban pendap ya ki online class namar ka jing bambyang ki kor ki badon kam nadu ka phone bat kumju ru ka internet ha ka jela Ulaong bakam long kabasok ya ka sarkar ban penbiang smartphone namar badan palat khandai point ar phuai lak ngot ki khana puli haka jela Hadian bakatnat ki kamrel kala penbena ban penya ya arspa teli ki kalirel nadu ka shitarik ujeliu bat bakalasha ya ki brio ban ot ticket nadu ka sngi balang baladap Menteri ki kamrel Piyush Goyal ulay thu baki brio ki la ru menta ban lay ot ticket na ki iway point nyolak teli ki Common Service Center. La plia ya kani kalat khnang bakito ki brio ki basa sya ki nong kendong ha ka badang kham duna ki kor computer bat ka jing penya so leng ba ka internet ru ki la ban lay ot ticket la dadon kam na kini ki center. Nalor kani Goyal ulay thu ba ansa plia ru yaki kaptu kat ni ki jaka ot ticket balajit ki badon ha ki station rail hadian ar nilai singi. Menteri Ketnat ki kam lieng soin ka sarkar pedeng Hardip Singh Puri ula penbena baka jing her ki lieng soin hapok kari kan sasdang no nadu ka singi ningkong ka banwan bat kani kan long ringkat ka jing khmi benya bhaya karu kompanian komban chupen ken mau la pensange no ya ka jing her ki lieng soin hakari nadu ka arpusan tarik ulber arhajar arphau namar ka jing khangdam hakabe dai bat COVID-19 Habayakran baki nong pathai khubor ha New Delhi puri ulethu bakani ka jingsha ban penhere ki lieng soin kan long tangi ki kattu kat ni ki lieng soin ki badan kam bat ki baliyo jingbet nalor kani ulethu ru baka bai ticket na ka benta ki lenti ki bajangai hapdeng khandai phau bat shispa ar phau minute kan sedang nadu ka lai hajar sanspa tengka bat ka baram do kan long shiphau hajar tengka ban penkot yaki khubor sa shisien pat ki mat ki bakong san Ai jingerap ka sarkar pedeng 6,000 klor tingka ya ka West Bengal ban maramat ya ki jing julor na ka eryong ampan. Sapu khandai ngut ki brio ha Assam ki layo ya ka jing pang COVID-19 hanen ka sngi ki ka jing dan ki bayo pang COVID-19 ha ka ni ka jilla sya ka arspa san phu khandai ngut. Pat ka sarkar Meghalaya kan sasdang ban daily lam ya 8 metric ton doyong baladan lupa hapo ar nilai tayo ong Menteri Rangba Conrad K Sangma. Bat katung ina poi sya kabakut jang ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sashi por kata ha ka por prabajing inya so baka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka ktin Hindi ka banbut pat na ka khubor ha ka ktin Pareng ha ka por prashiteng. Kani ka day ka All India Radio Shillong sngaw bhaban up ya ki khubor na Delhi.